away ka metïap jong urang ba ubom la ban itu durkmat la lap da ki brusnong ha ka janmit jong ka sngi thoding kat ba udang thia ha ka away ka baranda ha dukan kabadon ha ka surokbah ha Nongpoh Upgate kat kum ka jingya thu ya kate ka metïap la lap ha ka por nyau shiteng janmit bat mar ki brusnong kala pentip sya ki nong yalam snong bat Syaki bor pulit. Hadin katok ane por ki pulit kilara no ya kate ka met sya civil hospital Nongpoh ban pendep ya ki jingdon kam kat kum ka ain. Habakren syakilat pathai kubor usketri snong ga snong Nongpoh usamla Anthony Suchiang ula penpau ya ka jing sngokia halor kane ka jingjia ula ongru ba hadu menta ompatla ban itu ya ka dorkmat ne ka kerteng jong uni rangba ula ongru ba kane kamdesu ka jingjia ka badang jian nengkong Henry lajia bunsin ki brusnong ki julab ya ki metïap jong ki breu ki bana shabar snong ki bawan banthia aha kate ke jaka halor kadaw jong ka jingyap usamla Anthony Suchiang ula ong ba omla ban pentip sya hadu ba ki bor badai pej kin pendep ya ka jing tokit Henry ula suba bakala bandai na ka jing buat kiat ne na ki wei de ki daw ngelayo ka kubor pinpa kinong sunong jong ka Nongpoh Upgate sini ba kadon kacing ya breu ande harus surok kemudian kene katukan din sunga di ke nakaliang joka dobasnong ubur nilai wan sya kene kajaka bat kene kajika dunu breu mimla pentim nak ikadau bat mimla ajiru bani itu yunu breu ba unde unong sunong jok kasnong Nongpoh unde breu ba tuan puiwer na engi nyimtep ngila pentim iru sya police department bagile berkam dan nakaliang joka police department bro ilawan bercipti ya kene kabat berlek berkam te kum simenta ban penpau ipi kinong tok kubor ha kene ka jamik ka pamata kalong ba kane kasin ka baning kamde kasin ka baningkong ka ba ngin lam kum kine ki jingsia ha ke ba ki breu ki banabar ki poi ban yap ane harus surok ane hapo kasinong ka apit tingi te lese yo kala bende kataw na ki ngimte kala bende na ka jingi bam kala bende na ki jingi trok tu ngimte ya kata te kumbangi jule malakapor naka dorbasnong hiru bata komiti jong katong update ila juya gele baniabe bani patrolling kini jaka mangkapor rekidon kibreu bashim kabu penan kami kini jaka amar bakane ka jaka kaplang kapak hamdum te dangne sakpan ka dorbasnong Nongpoh propor ini ka maham ya bro kibreu ki bapran kam bakla ya kene ka lenti kesekian nak ba kiri abam hakane ka surok nane kane ka lenti nane hakini kidukan ba nang nisman nada ngilap ya kano ni nakado basnong ni nambak linsu in IT base sakaan bakale